ke balaya star kakum kene kejuk kabangi emta nitem ka kedor jongki umat lembagi kemat ke jongi bakat nujat kita ki umat kidon na kitamat ke jongi dibangi ngiju pendon kam man lakas ngi kecinya genti jongi dikasih jongi ki ong kawai kedai ke umat kawai ki ong ko umpung kawai bat ki ong ko ummut umat umpung ummut ka umpung kadai kani kabadon baik haka kemat jongi tipdon ne hamong nyong la takmat kapelau haka terkong don kajihi begini kalau terkong terkabumud la yayam no bro siyeng bo la yaw bala terkong temo katu kadai kumpung to syabar kummi kasulong kum kanan hangi tang bakambit pendu katu kadai kumpung ka umut pate kadai katu ka umpat kabayada yaki mender bakin wan rung haga katu ki ong umut katu kaya daya ki nong wai kaya daya ki mender yo ki le tarai kli aga de belau teng teng wan thnget katu ka bajau kadai ko umut kaya le banyak yaitu mender ibawan le tarai aga de sinong katu ko umut katu balai ki ong umut lada thnget hangne aga kemat kami kaum bakadon kejinya soalang syaneru hei nak kata-kata nang neru jauh syaneru jauh kata kedai ke umut kata kita kidai kinong ya lek persya ya kibor parok kibawan nebar kibakwa akan kura kibakwa akan lek terakhir iya kene batsa kawaipan kabangi ni ong ka umat bat kadai kane ka umat kabajau bro bat kane ka umat kami langi don hakajing keman langi don hakajing susui kata dikot ka umat dakmen palatro ka umat teh lajrop sidrom ndas ngausi palatro ka umat lajrop sidrom kata ki ong ko umat kaba pempau ya kado anut ka jongi kaba sepo wei samla ujau umat habaya kendu berngaisen ngalayatu nganda deli balai majau umat kene uong namar ba ipara ibanga ibanga don arta tangi we ipara kantai ha kametrik te postor menin iwan ha katop ten ngong meja umat pat ngalak kemen palat wong kabolengo kalong hadin kumbalais na meyai ya kendu biang banga udah jauh ki umat hadu kata-kata ngong balai mayam wong ngayam pajonun kadau kalong bai parai bai junga ila klatno nakasla patai ujau ki umat kumta mangarungan ong dia piki kon samla dia piki kot jong kabalang kane kasnam kadai kasnam jong ki umat ki kot ki badon hapo jongka tang ba ka umat ka bakumno pin penjang hakan ge jinya genti itu ki jit ma phi ki umat ka bakumno ke ngan jau umat lemba ka de kasnam ka bau terai ulai hap deng jongi kum ka balang parho kowe ngadawan ra kajing ku blai kerpang hakane ke jubili rupa ni hakane ke juk ke jongi ni ong ka sirba jubili namar bangi pun ngela ekren pareng tumo sirba jubili
kikmiru kikmi teman jongi kikpa teman ru bom elek school mentaya nang laga nang pareng lang te baki le don ki school pareng asinong dapat ni selau mai setai baki don ki school pareng kikmiru hayem ya nang pareng lang kum kikol mulai school mayo oh pak dua ye kikon rum jukran kasih syuk te kikmi mendai ru ki ong pre kikon gila ya dua ye de kum kita ki ye ni em ha kane ka juk te mo ka juk ka bakum kane kane kadai ka jubili rupa kane ka jubili kabalang mentas satlah jong ka perthai baro away jubili kat sabangi pai but don ka kap kabangim ju puson ka ei kata kedor jong ka jubili pi kata ka dei ka way ka bangi ni dei pan sontu ka ei kedor jong ka jubili but ka ei ka thim jong ka ne ka balang jong ni hakelen sabdong jong ka perthai habang irakhe ye ka jubili menta bangi irakhe jubili ni adon hala ka jong ka thim phiru ka jinesen samla menta pidon la ka jong ka thim ba phirakhe ye ka ne tetep bagathim jong ka balang jongi kalang saudang jong ka perthai kaya tho yani kalang bau trai ulat sei la ka hor ban ulat phat ya ki ken jinar kata gade gathim ni la la lut bat ayu ngin le hadu kepor bangin syok thai kata gade gathim jongi utrai ulasai ini nakakti ahor jong ka perthai ulam that ya ki kenjrinar ki basirkai jong soitan ula ai ini ya ka cinglai loi ka ei pat ka bangin le tat hadu bangida yapno nakane ka slap thai ngin kut hakata ka jubili kata ka de jubili Bon menta lakalong kiri lakalong kijela lakalong kino kisan ni yara khe ye ka jubili ngim shem perkhat ka ei ka dor chuka deina kata katau kat ban ni nang rakhe ye ka jubili nang syate hakikin jiri yu i gade kata ni kum kabalang ni kum ka jinya san samla kaba ni snau tho ya kata kator jong ka jing that ber ka jing sai ka jong trai naki ahor ni dei ban snau tho ka ei ka ne ka tor ka bakrau jong ka ne ka jubili kane ka jubili rupa kadang ya wandur baru bat ka jing em jong phi kum ki khon samla arpusan senam tapi dang klan ha ya arpusan senam saya pet kun samlaya lade ki bala tap arpusan senam pidang rangba bahamta pidang rangba ba phin trai ya ka kam jong pi ba phin shakri ya lau jong ublai kabalang mau nyang la ru kadang don ha ka ba kum kata kata kabadang syait kabadang klan kabadang trai ya ki kam magabalang kaya ke jingdu jinggerman piadon perangot kinong kitemen masan perangot kirang babalang mapi kilong kemi kilong kepa hakilong yeng hakilong sam barengan sayoi ya kan ya kabalang kabadap kerai bat kabanang roi na kawai kapor syakawai kapor kat bagi por kisngi kinang yai hangne hakaslapatai Kerman bagane ka silver jubilee lane ka jubilee rupa kanda keren ei na ka benta jongpi kom ka balang baro kawai ngatarai haba ong ka rupa ka don la ka dor ka rupa ka dei ka kentien jong ka bible ka ksiar ka dei ka kentien jong ka bible
wat jung snau wei pai wei para bangai la negi khon samla bagane ka jing rakhe jubli ka dei tang ka jing snau jung i gibriu bangila dap snam mo kadom te jing perkhan bagane ngi shule thau start da mangi gibriu henry to tem ya ka jubili la pha ban rakhe dong ple ya ka jubili pha ubriu henry ublei pha bangi ngin rakhe ya ke jubile balai labu ban rakhe ya ke jubile kadau kalang bangin yo ban perkat ya ki bakrau kadai gani kasnam kaba on penyo ya ke jinglai lo jeni kadai gani kasnam ba ngin lai na ki jingte na ki jingkhum baro jong gani ke perthai ngin long ki basmur lamba kane ka jubili rupa bat ngin long kum ka rupa ka badon la ka dor ka bayan na ka benda ka jing smur ha kane ka perthai la da pinpai ya kane ka ri jongi ki bon ki ba pendon kam ya ka rupa banya ka siar ngatarai kani ki khasi ya turiap ya turkim banyo siar ngi ki khasi ta turiap be tang banyo siar yai khon kan thai shuwa bin he i dei banwa dei bustem ne kata kadai ka thong jungi henry pinyo i ha kadai ka ri ka ba e chu jungi ki wai ki jai ban riu kim long bandu ya ka rupa ha ka simpre akti ni jungi piju kali ka ei ka dor jungka kami kapan pau ya ka jinglong khoi kapan pau ya ka spa bat ya ka jingdam kerai kaya daru ya ki ki bangin pen perkhat daga mensem ka jongi kapan koi kapan syai ya ki mensem pat ka ai lu ya ka dur bangi ngila bangin pejlu ya lade kata kade gerupa ya keksiar hap syuprang hap laprang hakato kar urngading uberham ya keksiar bat ya kerupa lesanya ka phi kata kadai gedor ya kerupa lesanya ka bahkan yo ya kedor kababit ha kadai ka perthai klem kerupa nim yo banjeng hagayit kami jongi kano kayit ka bangiya sat nyu man la kasngi lada shim la khle bakarupa pinnem yo i yalade pinnem yo i kato kadai kabala san rengkat bakarupa bakan long kum kayit kami na kabenta katur kajong pi bat kajonga kam ai ya ka bakla to tep bakane ka jubili rupa ro kan ai ya ka dur ka bom bakla ya phi kum kit khot jong ka balang boro nga sisia na ko i por i wei u khonu beret uang yang ko pan pitep ngan kan tip ya phi ka wei ngong tip bet me rong ba te uang ka ei pa kata phi nga oh kata tu me satip mo phi nga uyalam yang asia kaduli uang katai tu phi pe je yang lang phi nga ka ba mod ka yet apa phi sene phi don ni sene apa wian khu nang ne ka don ni sene phi nga kane gade gador jong kata ka rupa ka bangi rakhe kanam pani ya gador ka babaka phiro ki parabnga kane ka jubile rupa kanam pani phi ya gador ka babakla handai ka pani ya ka
ya kabau play ulat don rengkat hakine ki arpau santali isnam ki bapila ya chikmat toyin sngau tho namar kata bakane kasni kaladai shisha kasni kabangi kom kabalang lange ka jine sang samla bro koi phim yo i shu ya ke jingkur ku ka jong play sakawai ki para bangai baye ki khon samla jong kabalang pidai ban ayo nung kong yau play om tam na ka benta kabalang ka jong pi hanrai tos nau yau play bau play upenem ya pi hadu kan kesni mano balakan mau ban sengumu yau play bau penem ya pi haju ka jubili Shibun kila no Shibun kila no teman besan ibarat mensuai benungkong ila no Shibun ki para mengai kila no don kakap bangila ya pun kre jubili lang ban rakhe mentakasnam kila no hapdeng jong kajing pun kre Henry pilas ngau ngo na em yong play bangi ya don mentahang ne bangin yo ban ya kemen ya kana ke jubile ka bakrau ko ki khon bayin ainu ya lade ba ublei ulari ulasumar na ka benta jubi bagane kabalang kabalasang hakane ka sinong maujang la kabalang kum kasaki kabayem kabayo menta arpausan senam kum kata kasaki kabom syemdon gajing thokria ya ka kerteng gajong utrai jongi uji sukres ngasngau kuman bagane kasinong maunyang la kadai kasinong kabadang ha kita kijingkran ki bohong ki kendai umdi jong ulum silong pipi ha pa kata ki kendai umdi jong ulum silong bat kadon kata ko umdi kabatuj narot napa kachinong jompi kabakerteng ka silong kabadang yang kat hadu pinigisngi ki pemerintah ta silong kadai ka wei te ki ki bakrau ki balatur na kacaka ya kabar kisim dai ki jupendap ya ki ai baro na ka benta jomu belai nong bung nong tau badle se kane ka kertan jong kane ka ka bakrau kane pateng la pateng tang ka sinong jompi Henry hakane gari ke bagi ke dungi bakat kom ka cingtha kalong bakane ka sinong kadai kalentia jong kita ki khon ki hajar syak nomba ka banai tai ka bagi khat ya ka kan nomba jong kahima sau kher kari jogi kane gade galentia jujungi pat phiju berkhap dei lengba dha ka bakum kane galenti kayeng menta kasakhi ka bayem ka jong trai jesu ki ai ki bagito ki don la ka jong ka don badai na kata-kata barna siliang ya kata ka silong ka betul na ka sinong ka jompi ki khon ki hajar ki yapun da ka nokta na siliang bat phi sayo adu minta ka ding pun de ding pun banyaya tamba minta ni la pendu jai no yala ka jong ka ketien ka thli ni la shim no ta ki bana shabar minta ni hapan ya keno style la kumwei elephant
Bat ngimtip su yo kidon sagi taiga, ngimtip su yo kidon sagi fox, sagi ai do. Kani kadai ka ksha joko sulong. Kaban tuat syakati ko yam jongi. Lengba ka wei ka riat ba ka basyurkai. Kabang ijutip hadu kini disngi ka roro. Kadai ka riat ba ka basyurkai. Bat ka ba itna hadu kata-kata. Kane ka sinong jombi ka balong ka saki. Nadu kita kipor jom kita ki kendai teli ki omdi ki bami nau ne ulum. Bat kendai teli ki umtong ki bami nau ne ulum. Ka umdi ta ka pher ba umtong. Ka umdi ka dai ka bapsa yang ni banginya bam man la kasni ki banginya ti man la kasni. Ka umtong pat kam dai ka bakum kata ka Ka dai ka ka bakia tong ban pendap yakiniam yakirukang. Kidon ka ka balabu bansai ya ka terut ya ka smer. Kadon ka umtong ka balabu ba ontung yau sim yau kumi. Kadon ka umtong ka balabu bansai ya ka siem jungki baklim. Kadon ka umtong ka balabu ban penkentiu kurim ya kinong yap ki basyong sabla. Kita ki umtong kiba kari baro kuwe kaken mau ya long jong blay nong bu nong thao hakabakom kata kajaka kayen kata kabalang jompi kom kasaki kabayem kabautrai jisu uladon dengkat arpau santli kislamda bat kumta kane kalong kabenta ka bakrau ka begini keren na kane kejanmen menta nyelai cekakten ka jong blai bat ka bangakwa ban keren na kane kapor kadai na kawai kabenta jong kakten ka jong blai bat ngan keren kambnia tang yai wei kenten ni meret bat di balengkot itai kenten idon tang lai teli kita Henry tetep wan lagalong ka kenten ka beret ka badon tang lai teli kita Henry dai kane ka kenten ka basen syari ka perthai barohoi badai hakane ka kenten balakaya na badlakaya bi badai hakane ka kenten ba kabalang mau nyanglang kayo ban rakhe ya kejuli ngakwa ban keren ya kata kenten syua motor para bengen kae kata kenten kae kata kenten kabalatho kenten ka jong bulai bat kata kenten kabangakwa ban ya perkat lang kada kapor kalong kapor P-O-R por kakten ka jong blai kong to sius pa ya kapor namar begini gisni kilau ni besmeo kabangakwa bani keren menta kadai kane kapor lakha yana bani phi halor jong kane nisan geramba halor jong kane ngatemen ro halor jong kane nyim la like na kane kane ka kentin ka balatip lor hakan len saudong jong ka perthai mdai tang hamau nyang la mdai tang halau mai jongi keleng jong ka perthai kitep ya kane ka kentin kapor bat ka bangakwa kalong panginya pet ya kane kapor kae kata kapor kabangi niyat nanti bat kae kata kapor kabangi ngidon menta
ar pausan kali Islam kapor ya kane kaperthai kabanginiam la penjaja ka dakapor pikat ne ni ima kaperthai ide itang ini lightly dak iba penjaja ka jingim breu sampai hakabaje stay sampai dia kata baje don't lightly kijing kedau huntai iwei balongkot iwei bakam pedeng iwei pat bajrong itai bajrong tedak si tedak piri kita iki lightly ki penjaj ke jing im jonga pat ki jing im jong Phi men chua empat kha bathung balang phi he kat ne dei ge ai kapor kaya lam ye phi dei na ka dau kapten ka jong blai kong to siu spa ya kapor kat kom wa pastor Paul kabau tho ya ka sithi sikinom koren ha kabau tho ru ya ka sithi sikinom Efesus upen kenmau ya ka ne kabta ha ka sithi sikinom koren kabaar na kalenong kabanreu na kadkhot kabaar upol wong kumne ngala shaskor yame hakaya kabadiang hun batas ni kecing penem ngalawan yarap yeme kmi mentakeng ya kata kaya kabadiang hun batas ni jong kecing penem tani keng kedai kasmi kabadiang hun kasmi kabadiang hun jong kabalang kadai kane kapor kabangi ngiayan menta totep badai lamba kane kapor kabangiyo yakine kiai bro kadai kapor kabakha ye kamip kabakha ye kasap kabakha ye kasni kadai kapor kabaai hani ye katayo kadai kapor kabaai ni ye kapnai ye kasnam kadai kapor kabaai ni ki sautli ki ayom makasislam nilai bat ya kecing don kam tu kapor nilai ban itu ya kapor pikir mau terai Yesu ukuran ye ki Farisi wong ko Farisi ki Sadusi bat ki nong tho medai ki boya batai ya ki ei ha ka batai ha ba me yoi yaula ubadon syapang ni me batai nong la shibet kam saslam ong terai Yesu namar ba me pai ya ka jinglong jong kapor hanrai kat kana kapor ka me ni imta mem yoi kapor ka kumnong im kapor ka kumnong im kane kapor kabalong kapadang kam para bangai bi ni im hakane ka perthai jong kapor kane ka perthai jong kapor ngin trai kat bakadang biang kapor trai yo bakamit kalam ngim hakane ka perthai jong kapor bangin pankre ya lade bangin lapat syakawai gari ke bakhlempor ngaju perkhat ya gari ke bakhlempor kat nungut bapiju perkhat ya kata gari ke bakhlempor hak perthai tu don mo gari ke bakhlempor tang bagadon gari ke bakhin baklai ya kapor henry kapor ta kadon ka we jajaj penriu kam khain snam gu makhain mengi ni sedang na isimet lan isisme khai thilung la dap kan noi ne o dang simet
kum hawai lo ong o shisnam kadon kawai ke cai penriu Maria khai khilung la dei prapau snam Maria kha ni khôn trong phi la he la don kan nom ta nhiều phu khandai ka pomot dak shisnam ta lo nhiều phu khandai snam Kat nang slam nang re long kumpa khen slam ki riu handai ndai khen slam riu handai yaw jisu lakha ha kasnam kabasau jong kasnam kabarim sedang nausan hajar tarai ter hadu na poi ho sau kayu jisu sa sedang thamai biang pa kata jaj beriu kawailu Maria kha prapau la dapupa hawai slam nhiều phu kendai hawai slam nhiều phu pra bat la da jia ba ula dap shisnam pat yaw kata kanong sinsiar jong kata jaj benri ndala dap shisnam me la poi jiro snam kala dei ka snam jong kajing ai bat ulayo bay bang temen kata kadai wat lagi per kata hendai tetep bangiem magana ka pertai kamara senjat ka por ban halor jong ka por ni dai ban pet jelade kai ka bangi ni le ki kata kalau beton kam kenang ba ha kata ka pertai jong ka por nyin yo ban pen kre jelade ban lek sya kata duai pat keri kabom don porsyu habnen don syu por kamir tu kam don syu kasmir kam don syu kabam tu kam don syu ke ai lu don syu hante ngin syu ya yen bai ngin syu ya wai bai ki ai ki badon la ka pathai kim don syu ang tai kata ke dei gari ka baklen kajin kali kalau ni emta kane kapor kabaka balang karakhe ya kajubili rupa kai kajin pun kre kajowi om tang yelani bangin pun kre bandai sya kategori kabaklen posyu ko tikon samla dai na kadau kom bapilai hakamoto kajombi baki samla kidai kilawai jong kabalang pila jupur khat na em ya kata kendien kabakor dor kisamla kidai kilawai jong kabalang kon samla keli lagi pisngau dai na em kalawai jong kabalang ka jonga yo ngim dai kalawai katkom kane kapor kabangi ya punta kata jinja jong kapor hakane karta jong phi tum ki khon samla phila dai ban trai yai trai phikan ma om tu je tu bhana lam kon syaphan kasniang bat kamasi baro phikan ma ya tilaya songkai hapelau kasniang bat kamasi ongka seniang ya kamasi cũng na Malaysia kini ki khun munriu ya ka ai bom la kam ki perkit rot ha ka kerteng juma ha ka kerteng juma dau ya thia ya khi dasni ru uyo ong bai thi sniang smong chiu la ka big balik school ru oh ka kli jung me sniang paro ki ai do tinga kat ba ya pipan ki ya ai ta ka chingero ka bokor to ka ai kita ya pi ba ki priu ya ki masi baro ni da thoi hadu kata ya ka sniang te don banyak por ai ru syukur syukti lu kum ka sniang paro ki lut ka sniang
ong ka masi kadai ki jing ong ju phi tang ba phi klem le ai tlo ong ka sniang ngam le ai haba ka dor ka ju ten da di shi kilo ka do ju phi nu san spa jong a san spa te ye pher ayu pan ong ka masi ka jing ye pher ka lo ba pha ai jing mun toy tang da la yaw da la theu ha ka pla kat ba manga ka masi pa ngap sadut na du kapor ba kadang im dei na kata kadang ki e tianga bat ki nyeu kor yang khun samna ya ka ba kumnu ni ni khong ta nhìn lòng cũng có sniang ne nhìn lòng cũng có masi yo anda la dir ni wanra ka jimbentoy hanrai ka jimbentoy na ka bentar trong ka balang barok we ka dai banlong ha kalantian ka bangi ni ya hai ka nek batai ni em ko ki khon samla ha ka nek ri ka bai ka jongi phi tho nem phi la siu spa nem ya ka nek por namar kini ki pertai kalau musniu adu kata-kata ngaju berkat ya ka ei ka bai teman mesan ila ya thu kana ya ka jingma ya ka jingyai nanti trong ka balang trong pi among nula kata kadai ka pertai ka bangiem la biang lut kata pikwa ka ei menta ka job ka bangiem ngila em ha ka ka job ka bangiem pe phang shu menu ni perkat Piyoi ko ki khon samla kat ne ki ai ki biang lot na dong sidong ni la pun kre nem bangin rong syakane ka por ka bakum kene kata kene ki cing ni la pun kre nem pat pun kre ngin nem la laj ke khun samla ya ka por tang ba pila pun kre men shua ni dang don tang ki phone na ki yeng jongi ka bagi ong ki line phone ani semua khan ni siapa kham nong bendong lei da ka tu ka phone ka bom don wire nasun la smu khan ba ka kom ye keren briu don le ki nong bendong ki bom ju mlien ka keren phone bun ba do keren wei briu na shatai ru shuko mu tang ka khli keren na ka so tiếp của ông năm của ông sụp của ông này phim lách trà xin long là sao sụp của ông năm một thay sẽ tay vô ý phim này đâm lên nè buồn bây giờ bưng em vô ý hả bằng là con ngu vấn đề cái chúc cái por không gì minta em haka bakom kada ka por bakine kiai paro haka perthai kila kiulut bidang tuna kai minta mduna sho na ki phone kimi ki cell phone na ki cell phone kimi ki smartphone fiyi minta ha ki smartphone na dong sedong na biang lo mencuba itu juk jongi yo ada cell phone kabamut I phone I badon dai bitri baret I bangi ni keren sene setai menta ada smartphone sendal kamen kemi se Amerika ba pe nang ne ale ayu stai kata kata juk ko bangi bat kawai kalau ha bangi yo I ya kata kapor ni la pun keren bangin rong siya kata kapor kabakum kata haka jinya ganti haka ne kapai nengin surung matla siya kata kapor kom ki bangai nyimpen kre ya de nyinam la ban la na kata kapor dang dong ki khon na mong yang la ki basau la ya kata kapor ka pidon ta ni ki kemi ki kpa dang don ka khep ka ngi ong o yong niu khun ya kane ka khun kat pat pas metrik kat pat lek ya ka 11 12 ngim pat penthit phone ya ka
kami ayeng dang ya rai kita menit dek pa nimpat sya bukan patut are tang sipang ha ka kubor TV lakmi bayo ong ki jong ba kon rat nantai pentrit da ka bomai rem ni ki kun ban le online jak kami ku pa haye kata gede kubor ini nim la le ye ba ka masa kalong hang yo i ka de kubor ka ei ka jing pun kra jong ni ka bangi ni rung sika ni dai ban buram ya kada kapor kabawan ban lam aga jingim ka jungi kadai kane kapor na lor tine ki ai ba ka perthai kalawan ra to tep ba ki sami kine ki ai ru ki bakta ya ka min sem ka jungi ki jingi kai ki bopon jan ki wan ban ni ka jingim jungi kata kane kapor jong pi ron mentah teori kita kibawannya lo ialah kajong kajing siam ka batmai ka jongki ha kajing em ka bakencam sim kim kuat panwannya lo dia kita man ngatarai baro dia tip ya kata ki kenuan na kelan saudang kiri jong pertai ki wan man sanya ka negari jongi ki kuat yang automan ki kuat yang pi men kabaki kuwa kalong ya kiniki kon ki badang sam phi ke dei kita ngam tem hanne ka balang jong phi hamang jong la ha ka jingan nanti phi ka kendo nem ya kiniki jinge ki like shiki kon sam la ki badang ki selok na ka benta jong ki banwan ra ya ka jingi kai ka batmai keli ki balai phimlai panya kandu yaki kami ki kepakan kamsuk kin ong kine satang kan muslim kin im aga perthai nyim don kam shu iki kabangi don kam kadai hakane gaya hakane kapor ka bathmai yakine ki khon ki bahi ki jole ko ki khon shua ya kabangin rung sya kata kapor phila pun krek na em ya lede phinam la like to ki khon bayi ba phin klem rung sya kata kapor henry ke baton kam karong ben krek ban ye syam mati ka ei kanong rem ka ba phi phinyan phiyoi ko ki khon bayi hakane ka ri ka bayi ke jongi kat ne soidan ulat trai warna pek sementara kane kapor ka ngim usoitan usong thachu unta musong thachu usoitan unta kaplan baro ula le unta khamtam hakane ka jai penriu ko ye ke jongi ka jai penriu jongi ka dai ka bakerpang hanne ka slap thai kali alade balai kalong kumne hiju ya kali ne am ya kata balai kalong kumne kiri jong perthai paro kuai kim juyo ya kane ka buram kum bangiyo kumne phi ki kin thai kaburam ka bukumno phiyo akane ka ri jongi bat ka ei ka buram jong ki wei ki kin thai ki yo hakiri jong ka perthai kli ya de kata ki jiu ya ka kin thai ki penrang kat dor tempat ketiar kamula kaleng kenot kamu khiu wa wai wat ki pharang ki briu ki bala shai phiu i ka dor jong ki kin thai ka long pu to ki kin thai bupli ki ne ki khon bala yar wai ko yar ha pharang hadu kat phi patip to phi de ki kur ayu phi ju berkat ya kita dari jaj ayu phi patip lahe la sam lahe ndak keli phi de jaj ayu phi te patip jaj phi kadau long bompat song kurim namartang susong kurim la ai jaj so serang den ta siapa
Pi hakari jongi. Ukpa, udai, ukli, ukat arbor, uban pek, ya kayeng, ya kasam, barok we. Kakami, kadai, kathiar, kaban kedop, ya kaburam, jong kayeng, jong kasam barok we. Handai lima, ya kene kecingnya, kabakat kene, hakabakum kene kapor, kaya kecing luna. Hakili kata, baik kecing luna, kecing emjoy. Kadai na upa, kadai na kami, mano penjumah ya kata. Dai na wadam na dai na kaim, hap ya lech seperaden. Banginya kami dia lagi jongki keman, hangno kejingjuna kadon. Ladangi kalong yeng kalong sam, hapo jong kadai kejai penriu, jong kari kebayi kejongi ngimperkat ya kabakum kadai kepor kabangi ngiem, hangno bangin la banian kum kejai penriu kubarit pa kadai keselaputai. Picu berkat ya kini kicima kibaam hakadai kari jongi. Picu berkat kat hakari la jong kam don shu kajing singan ya kajing im kajongi hakano pakari kabangin singan ya la kajong kajing im mentah kat sabalek kat sabapai ngipli ya kamedia jongi ngipli gitu ki social network ki jongi ngin suyo ibai tang kajing ma apo jong kadagari tang baga bakut kedai kecing ak terma, kecing ak terma. Om dom jing singan shu yaki khon ki berit halakari. Om dom jing singan shu yaki khon sabla halakari. Gila yak pathan haki no ki jaka man lakapor malakasngi. Kata kedai kapor jongi. Mi na yeng na kecing keman. Poi hakajaka. Paipa sya otno, sya dungno, sya kraino. Ijat penriu batang sitro, tang kata kacing yang kebetriu malangsni. Picu berkat balai kata kacing. Uba penkot hau telai hunto, uba jom sedam saja hunto. Piui kata kadai geri jongi. Ikun longi balui loi, lasim no ya kacing. Kami kepadang petin nyalai jong ikon red banlek buskol kiriu snai sneu kiyen kakali kipatan nak kekti jong kami kata kecil kakari kami kami ni don kok ikon samla nyaulak pralak hakane kari jongi kabangi tep yaulai ladabangi ngilong kisaki kibayam kai kecingnya kabangin penkeladur ya kan negeri kebehi kejonge khat lailak ki kasihnya don hapo khat saula nira don lupa ni kum ki Kristen nyulak pralak tang hak KJP assembly tang hak sinod kejonge lada ngila snguthu ka eyene kopor ngila sok ya kabangin penkela ya kan kepertai bangin hatane kari jongi katne ke jingkiu seberang jong kini ki jingjot jong kada kapertai menta hakano ke sinong hakano ke jaka laya lamet tang sia kita ki drugs laya lamet tang ya kada ki jingbu a ki balai hujan pioi kita ki ai gene ke por jongi kari ke jongi kabala suem tanda ke jingkalai kabala suem da ke bok da ke nosep picu perkat ko ki para bengai yakine ki ai ko ki khon sama ki balong kalawai jong ka balak pilo ne am ya kane ka por ka bengai ni am kadai ka balong kon handai ka bapnya ya ka jing em jong bi kajeng kalai kabalatot dau paipa kumbatot sekejingnya serba jong ka negeri ka bi ki jong picu berkat mdai syo tam diramba ki biami syakata kam handai
ki long kumiro ki la ino ya lagi jong ki khon haye ngasam bani shimanta ya kini ki hei baro ka jimbuai kala sunshar ya kadagari ka bai ka jungi ba ka jingkali ka long la ka ne ka jimbuai ka sunshar na ya ki long ye ki long sam ki jungi ka ne ka de ka jimbuai don ki babu aj spa don ki babu aj ya ka jinstat don ki babu aj ya ka bisa don ki babu aj ya ka puram haki bakum kini kisi kata kade kapor kabangi ni kum ki khon samla kum kabalang baro kuai ni yoi ya kata kapor ni lapun kre bangi ni syam bat kata kapor bangi ni da ya kata kemusim kabo koridor ya kabo ublai ula ai pedeng jongi lada sound spa ngot ki khot ki ba koridor jong kane ka balang hamau nyong lang pisakhi yalau jong ublai kat kum kane ka por da ka jing da ka jing shisha kan da sandur ya ka chnong ka thau hi baro oi ki khon samla kade ka por ka balae thon ladani min perkhat henrai shisen perkhat pidai ki khon samla ki bau blai ula yapi ba video apa ya la anu ya kane ka thong jong ka jingim ha ka ba kum kane ka por ka ba video menta kum ta ngakerman skam ba kane ka jubili jong ka balang kanda pun kendek ya pi ki khon samla ba phintep ya ka por ka ba phiem ta hang mo phiem bat ke ke ba phi dai ban lai na ka banta jong ki wei ki para samla ki badon ha ka sinong jong phi ki badon ha ka dong jong phi bat ha ka ne kari ka ba ke jong ni nimla ban kier ko ki khon samla kom ba utrai ula shine hangi wagi yakine ki jimpu aj baro ha ka jing ga jong ni nginom long ki babu aj pa nginom long ki babu aj ya jing start nginom long ki babu aj da ki jindi jong ga na berthai nginom long ki babu aj na ka punta ka puram priu ha ka ne ga berthai shong ba sa henry ka kam ka badon kam yangi ka long ban pun kre ban le sha ka ta kari ka ba ka por kam don shu ha pa den jong ai bagane ka silver jubilee rupa ka jompi kom ka balang kanda keren nungkong ya phi kum ki khon samla jong ka balang kom ba philabu ba phinde shisha kita kilawe jong ka balang hapo jong kane ka jaga peni ya ka nuksa ka ba jompi peni ka jinglong ka wei peni ka jinglong shirli lam kita ki ai baro ka jing rakhe jubilee jongi kalong ka bale no namar shibon ba kom ki bangai ni lan ba kari bai ban ni lan ba ka jubilee ka bangiyo pdiang kom kata ka sngi ka batiang hun ka jong blai ya ka jing ka jongi ublai unang kerku ya phi kum ka balang baro ko we ha ki jing pun kre jing pun krom baro ba phin pun kot ya ka ne ke jubilee ta ka ba phin nang yo i shu ya ka ei ka jing koridor jongka bat phin nang yo i shu ya ka ei ka kam ka ba ngi ni dei ban le kat ba ka ne ka por kanang ya hang ne ha ka sala pathai dan naga bentar kapuram ke jong ulai amen.